jing tho bat ki dur ki blasa phlyang ning ba ki rinsan social media ha ka arphulai trek unai lar 8000 arphulai baladan armut ki bri ki batmu banet rahbor yo way u hybrid brang san snem na light mkra Presbyterian Higher Secondary School kala pen her sirnge ye ki kmie ki khapa ki ba pha school ye ki khon ki jongki khanang ban kham sha helor ka ne ha ka step arp south trek unai lar 8000 arphulai unong lum khubor u Shillong Mail u Kyrwoh ka Atiar ula her shkani ka school malap ba ka jingja kala dan Henry ki bor panyat school kim shem la tre ban kren aa halor kania kham hadien na yo jingtip ba ka kmie jong te hybrid bodang san snem karta kala u jor de ki ejahar halor ka te ki jingja halai mkra police station kat kum ki ejahar ka kmie ka bla tip ker teng kum ka kong Elizabeth Kongji kala ong ba ha ka arpulai terek ha pedeng ka por khat we shiteng ba ka arbji minsngi kala yo e ka phone call na ka nong hi kai class ki ji jong ka te ka school ha ka ba ki te ki arngut ki khun ka jong ka ki la let school kata uway ubadang khat way snem karta pad uway pat san snem karta katay kinong hikay kala pyntip madan armut kishin rangi bamday ki khasi kila wan chakatay ka kamera class mad ong baki wan sha yu hybrid ubadang san snem mad ki dayru ki kinyi ki jong o ka kmi kala pha ay ka phone jong kanong hikay ha kitay ki armut mane kran bat ha balay kran bat uway na ki ulo ong ba uday upara jong ka bad u wan sha yu hybrid kala ong ba kam ithu yu bat kam dan para shin rang ru ha ka long yeng ka jong ka bat mar kum ta ula pen phai no e ka phone ha ka te kanong hikay ba kala ong ba de ben pelat yu khun jong ka sha ki te ki brio la ka long kum no ru na ka liang ka kmi kala ken tui ki bor pulit ban bot die ni ki brio bat kem ru e ki na mar ki thmu ban rahbor ye ki khun ki jong ka